Voice of the People Party kadap na kajing song kindit ka bakraw haba ka yoi ya ka jingmyntoi jong ka seng channel si ban penyap iki nongelam juga party kebalami hakilat pathai kapor kum ka party iko ban pendrem jur ya kan ka jingmyntoi penyap jong ka seng channel si iko aro ban ong ni badi upai ba boleh jid ya ka Voice of the People Party ban sinsha hapot district council kumta ke HNC kam don hop ban tuklar ke jing trekam ke jing hapot district council ni tong upai ba bala ban bread ini hapot district council lalu Sngewbha ke jing trekam ke jing kalau persya ike bang ini la kular yo upai ba ni ko aro ban ong ni ban ni tip hiru ya ke jing shisha ba kidon shibun ki kenram haki hima pada ke jing trekam jing hima bat kumbagalong kidon shibun ki kenram haki hima sora bat haki jing trekam hapo ke hima sora ka Voice of the People Party ka badan ye jing tu banan ra ya ka sinsha ka kharar ka khoi ne ki shnong ki thau ki hima bat ka jila bro koi habangi de ka bor ka badi yen pekmi ye ki shnong ki thau ki hima ni ko apne renti ni ko apne janai bat banum le kirki ya kanunu ka kam haki bidi bat ka kam sinsha ka kharar haki shnong ki thau lani haki hima namar ka thong ka jingkwa ka jing talong ban ra ya ka sinsha ka kharar ka khoi haka jelahi baro koi ni smooth ho ya ka ek bagi de ban le bat ngin le ya ka ek bagi de ban kum ka party na kwaro ban ong haka ni ka por bala da kata ka jing penyap ka joge Chelsea yangi ki nongelam bat kum ju yang nongelam jong ka Voice of the People Party kanwan ra ya ka bit ka pian ka shong su ka shong sai ka jingshan baka jingmyntoi ya ka jaitbynriew ngalo ba Kloi ba no Langkñia nagamta ka jingmyntoi ju ka jaitbynriew bat na kwaru ban ong ka ni ka po ka bamenta kani ka jingmyntoi jong ka HNC kano ka kabu ka ba kraw ya Kito kiba don ka jingtu ka ba sniu ni ki nongelam ju ka Voice of the People Party ti kumta ke Chelsea kanuma ban light na ka jingkit kli la ne ban sai ko ya le di la ka don ko no ko jingja ka basi wi kum ke no ngelam jo ka Voice of the People Party bat kumu no ngelam jo ka Voice of the People Party nga ko ar ban pen pa badin jo ngari ka jing pengem nganum wat kila jingira na ki bor pulet la ni na ka bor sarkar namar natip baka jingem baka jingap ka ja show play pangala shakri uburum nong thau jonga wat kumbau David Wong shisha la nga ya ka them ka senior ka jingiap nganom sheting ni ka basniu nama me don rinkat ma me bat nga u dingdu bodu shamdu jume ki pen tingen yang ngaron ke jingiap ka baskan ma ngim don ka no ka jingtu ka basniu persha ela ka jonga jaitbynriew idan tanga jingang no banon ra ya ka lawai ka basngai ye ke longden ki mandin ke jinga ngaron shibun ki jingkli banga ko aban kli ka Chelsea ringan nom tre ban kli ka ni ka por dan tang atli ki banga ko aban bu ki jingkli kay ka jingkwa juga seng Chelsea atau ka seng Chelsea ka kwa ban pai biang ye ka sen chars im hagani ka jela ka ju bat baga Chelsea ka kwa bangin light no nagari India kini kilong ki jingkli ki baga Chelsea kan hapan batai shai shengi upai ba tinggal kentui ki pai pa ba game day ban redman sim bat kum kino yalam juga party ila mat shibun ki jing pergi maki por ki pemencuan rengenum kenran din banyak ka dengan nongrim ka babek ka babiang namta ki longdin ki mandin ki jing kani ka long ka jing penshai ka mga dan penshai hai ka bidi pat ka jing pergi peniap jang ka seng HNC yangi ki na lam bat kam ta minga president jong ka party Khublei Shibun